Kashnong maulinong kadi kashnong kabalabana nambha hapo kadoba Asia bat kumjuru hakapertai hi barokawai. Namar kachingla kipai nong shnong da kabatray si tom ban penlong yaka kum kashnong kabakhoy tam hapo kadoba Asia. Kani kashnong kalakala long kashnong kabakwa tam kibriu banabar banwan kai namar kaching bana nam ya kaching khoy jing suba bat kaching i kinong shnong ya kamaryang. Kat banang yat kipor kashnong maulinong kala sakhi ya kaching wan tu jong kinong wan shongkai perthai. Bat pada Slam menta ublay lekai kriket kari India Sachin Tendulkar ulawan yuk jat hagani kashnong haringkat kakurim bat ki khun gikti ben pengat yaladi uni ukluri lekai kari India ulayap bi ya kajing ithiang kamaryang bat kajing i ki pajba ya kamaryang kashnong maulinong menta kala lapan penbiang ya kajing don kam jong kinong wan kai lada om ya baro Henry ya ki jaka bam jaka sa lada kinong wan kai ki jet ben pulut kambun ya kapur ki homestay, ki guest house, kila don buon hakani kashnong. Bat kini kila mi da kajing tre shitom hi jong kinong shnong haringkat kajing kerjaan ka sorkar, ki belalong kinong yarap ban kintiu ya kayo ka kot jong kashnong katau baro akaway. Henry hapadeng kini ki aka baro. Kinsan ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, lingba ka Superintendent of Professional Tax, haga khat khandai tari unailur aja arpsan. Kalapha ada ka notice siya urang ba asnong bakintu baun batha ya kinong shnong babu ya ki homestay bat guest house bagidi ban siu no ya ka khajna professional tax nadu ubanai risau urang ba asnong kasnong maulunong ba philimon ula pentip bakipat ba akladap la kajing sngolingo ya ka ni kajing pha notice jong ka KHADC haba pinpau ba kani ka sin ka baningkong lakat ta kisnem baki brio ba kamai jakpo na ki kamjungo kai kin haban siu khajna siya ka KHADC ulakin tho ba kani ka jingle ka KHADC ka di ka jingle thombor ya ki duk kisuk ki bakamai da ka jingwan summit ki nongwan jungo kai ki bawan summit tingkhat lanu ha ka bai dei katkum ka city ka bangilayo na po ka office jong ka KHADC ka badi pai ya baro kisinong kita po jong kari khasi ka jong hi bar kawai bada ka joko por na ka benta ki darbar sinong hapo jong kari khasi ka jong hi bar kawai katkum kani ka city ka bangilayo na po ka office jong ka KHADC ha ka bede nagbenta ka professional tax ngiyo ya kani ka city ba nadu menta hayu banai ni ha ban siu no ya ka khajna sya ka KHADC na ka benta ki homestay bat ki guest house ki badan hapo sinong maul nang hi barok kawai tengah kum urang asinong nakwa ban penpahong ne ba nakaliang kajong hi kum kasinong hi barok kawai ngidap da kajing sngolengo abang iyo ya kan ka city namar kadai kasin ka badingkong bangin yo ya kan ka city ngimpat yuyo hakisnem ke bamensua te ka penpau kajing lengo ka bakrau yang ikinong yalam sinong habang ipai sa kanai ka benta te kendian nasukwa ban penpau ko na benta kasinong hi barok kawai ngami kemat kumurang ba sinong nak benta kasinong kathau hi barok kawai halor kajing sngokia kajongi nak benta kanai kajing krong khajna belapan mi da ka KHADC nak benta ki homestay bat ki guest house te kumba kalong kasinong hi hang ne sinong jongi kasinong kapau dei leng ba kata kajing lai khut ke jongi dei leng ba kata kajing tre sitom ka ba simet jong kilong ying po sinong hi barok kawai te dei leng ba kan kajing tre sitom ka jongki ban pen khut sinong ka thau kapau kumba kalong menta bakiwan kinong jong kai sinong jongi ngiham ban sina ya kitiki homestay nani kitiki guest house ki guest house ngidan tang apa ketok kan neteli kim dabun lagi babun naki kitiki homestay kiba kita kinong sinong jong kawai pakawai kalong ying ka kensyo nakapor sa kapor kumno ban penlang ya kajong kapisa haba kamai kiba per laki nong sinong ki subalaru ki haban kensyo kita kapisa dabun bun snem hadu bakinyo ban penlong ban sina ya kini ki homestay hala kijong ki compound ying kijong ki don ki bahe du ki don tang kumba ar kamera kumta tertel ban bun naki ki don tang si kamera hanrei nakaliang kajong akum rong asinong ngapan pau ba kumba ngaong ngidap da kajing sngolengo hakata kajing dawa
jong ka HCDC nakaliang jong i kasinong pangi kansim khajana no yang i barok kinong song sinong nakabenta ke homestay bat ki guest house kano ka committee nani kano ka isi kadon kajing penben hak wede nak benta kan ka benta kadai ban hai kata kajing pensai pajba bad ka juga por kapan pau hiba kane kajing le dai kajing le thombor ya kiduk kisuk kidit kidia kiba pli kiba syutrai bela lani kiba syukamai tang ban pendap khau haing hasen kum bakalong hasinong jongi kidon kinong sa aki homestay hakasi benai tang kumba ar mit nilai mit te kumno kin ai kata khajna kane kalong ka kabamla banlong tengi ngami khmat kumrang basnong bat kasinong hibar kowe bangi bersa ajur ya kane kajing le jong ka HCDC nakabenta kane kakam hakabede nakabenta bansiw no ya ka khajna siapo jong ka office jong ka HCDC kajing pensai jong CEM hapo media ba umdon kata kajing tip sapang kata kajing krong khajna kabade da kajing le hi jong ki officer jong ka taxation na po HCDC te habade bat kane ka bentang suka ban pau bakata kajing penpau kajong kamla banlong habang idon hakano ka committee ngi ki batray ya ka kam sinong ru langi plan ya kano ka kam la kabarit ne ka bakraw klem kata karai jong ka isi kamla banlong bakin lehi kita kinong bela lani kita kinong tre klem dayo ya takabor kabapura na kinong yalam lani na kita kinong penyat jong kano ka isi kane kawai ka kam ka sukwa ban penpang ne bakata ka jingkren ka jong kabomla banlong namar klem ka jing yok bor kino ki batray ya kano ka kam kimla ban lehi klem dayo bor klem da ai bor kino ki batray nani ki ba kham halot nakabenta ban petha ya ki kam ki jam ban penian hapo asinong lani hapino kinagi benta ki bafer kasinong jeng ikapau kum bakalong benta day nak benta kajing trisito mek bat mensim jong kinong kasinong badan buram jong kasinong molnong kawai kalong yin idon ka benta ka bakraw bandu tia bandu dem ban penkui penditanat kasinong hi kum bakalong namar ba kinawai na keleng setelah ka prekiwan ban pej ikan kasinong jongi ngimtip lah kadon jiyo nong nem don jiyo nong reka kamram jongi ban pensa ya kata kajing lekun kadong sedong te ha ka bedai berkane ka kam ngasngau tu hi ba namar ka bamsyai musu tu ya ka jing sedang ya ka kumno ka sedang kumno ka kut ne ha ka no korukom ting susimbat berkane ka kam longkum ka kam tumbor te longkum ka kam tumbor ka kam le bom kheng briu kam tam yingi kino kendong te hoi kapisa tolong ka penkulmat ya ka pertai hi bar ka wei kapisa hari hawat kabadai ban siu lada hakano kelentiro nyidai ban siu andre ka bomdai pat te kamut la ngasno bakalong kajing nyon bakajing su le jubor nakamata kinong susunong na kabalon